Kani kadiga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Jingther uslap hini kiniat sngi, kalawan ra ya ka Shlei ka bajur bha haki benta jang ka West Khasil District. Haka khatwai terik unaitum, ka Shlei kalakta ru ya ka lek kawan jang ki pat ba. Ki batmu banyak ling ba ka Surok na Nongstoiñ cha Mawkyrwat. Haka ba ki la Sahkut no sitang liti ha pakisnong mau thung keper namar ka Jingsha khang haka Kat kum ka Jingther da ki Nongstoiñ ka than mau thung keper ki la ong ba ka te ka Surok ka Shlei nadu men miet jong sing thot deng bat tat hadu ka por sau buje jan miet jong si sajan ba ki kali ki sala banyak ling ba ka te ka Surok. Uwei urang ba na kasnong nong luai. Ulapan pau ba ka ne ka la de ka sien ka wasau jong ka Jingsha tap ka ne ka Surok. Bat ula kunturu ya katnat PWD bahkan sim khalem na kabenta ban kham pendap no ini Surok bahkan laj na ki Jingsha tap bakha kha hakoi pat kaliang leo jingtep bakawa non ba bat kawa non den kala Shlei hakamiet jong si tho dieng hakaba ki la don ru ka to ni teli ki yeng breu bat ki dukan ki bala sha tap lob henry hadu bala tho yakni khubor shim la don ki ba min saw ni ki du ki jingja was ngsi Kemudian Nongstoiñ. Sahkut. Mulai burunan nih melacuanan labuan. Siapa baje? Menilar macalo dan karar kardi. Kelahaikan membaca. Lamu turut. Nega ayah ke katasnam arla laila lata snam la katasnam nomor kedega snam bu slapa la sausin kata. Tolak jalan nenek Sahkut dikali. Kilai dah. Jimat hadu kata la sedang jam nei la sedang pun naik tai sat ni bak dan subun kajing Sahkut hakal yang kalek kawan te kerpat bala dalong kebala mo nak yang PWD kan subhaban ai lam no bada kabakan kentiu la sida ka feeling mo mut ban laj na kajing Sahkut kali